Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong tray master role ki badan nakashatri jong ka Joint Action Committee. Kila berngam ban mi surak namar ka jingkuman ka sorkar hakabede ki babon ki mat jindawa jongki. Ya ka nila penpau du advisor ka JAC uba Kro El Pariat habakran shikinong thok kubor Hashilong Press Club hakasingi baar. Ki badan hakani ka JAC ki kintup ka All Jaintia Master Role Worker and Labour Union but ka All Meghalaya Progressive Worker Union ki bapet ya ka bahakamyat kinong tray belasngi ka sorkar. Habakran shikinong thok kubor uba Kro El Pariat uluyet hu baka JAC kala pha jing tho hadu sandali shu menteri rangba ka jila ukandat ki sangma hindai ka baskosi kalong baki klamyo ajubab AA na ka sorkar bat ka jubab baki yo anu menteri rangba kalong baki deban long ki bayaisha. Ini kalian jom kinong tray bala jom ki badan government bat ki wairu kalong ba menta jingnya day bat kini ka benta ka government of India kala pas ya kini ka labor code arjar pusat ka labor code kumbaga kalong menta ngitip ba ki wai pat ki jela kila pentri kam sa ka nado ka waiter nomba arjar pusat tahang ni jela Meghalaya ngiso si ban tip hado menta ka nagaliang ka labor department nagaliang jong ka personal ro jong government Meghalaya kampat menteri kami isu kanu jom tha tahlor kani ni nagaliang ka Joint Action Committee ka pakat ka jongi nilab ba kani ka labor code na kamtri kam hado menta ke ay ka jingjia kalong ba bakta pala namar ba kinong tray masterol hamtam giba tray belasngi bat kasorka ila sya pensyong thaj hakasnam sampra kata kadai ka ba masen mi ka labor code katkum ngitip ka din repusnam te ki head of department jong ki tray kam jong kasorka kila pensyong thaj yabar ka masterol sampra te halor kani nigaleng ka jongi ngisa ko dum baka labor code ka pensyong thai repusna ka jala Meghalaya menta ki head of department ki officers ki babon ki engineer ki syong thai na ya ki nong traisa para tadangi pan ye kane halor kane ngilab ba kumbalo menta hadu kata kasngi nagalem jong ka government Meghalaya kampat ai ka jingsai ka batikana kanus na ba ki nong trai belas ngi kin syong thai kadan ka wai ka order ba ajar khindai ka sorkar ka lembaga jing ai manjur jong lat ka jalla kila ong ba ndai ban political represents handrai halor kan ni hakuni banai no ba ajar pusat nagaliang ka personal ya kata ka order jong lat ka bala long ai ni candidate bantep nang ba ki ngiyo nang ba ki officers ba ka personal department kala denotified kala pendo pendam tahangi kandet menta ba kumno ba ka personal department kan pendo ya kan ne ka an ka ba ai de governor ba ki non trai masterol gade kan chong than options te halor kan ne menta baro ngila ya long aksa na mal bon gi non trai masterol ki bara dan sangok ras na bi sa chong than jubor te ki ba bon hi ki ba ki kijing ka mai pisa nang ba ka jing trai sa gawai ro ki babon hi ki batray master ki legi senior ki badan khamtam hapo ki establishment ki batray hapo Shillong ni head office ki nang batray hapo ki establishment ki bad maki sa dan ki masterol ki balong experience ki batro ya account section rekomalong mantag sa pensong tajib ki kalaba ki boni ka officers kila ya keren ya lab khana ki on kala feel ka kontrika namar kila sa chong thaj bo halor kan ni nang ne ki ka i ka jing karen bat chief minister ngila pan appointment na do banai November usne mala deb kumba ongi chairperson yangi ko nujan lebe kendo rei hado menta chief minister umpat ai contain bat imat umta hir bani kendo te kan ni kabo ha ka jing ma ya kinong trai masterol ha ki department ba hero ke nimar sa ko ndo kawai kata kabaar pan hakajing ke udor jong ki mardi ngiyau i baga government of India ho panai haswa November kala od ya kata ka dor jong ka GST haki marba mardi paneer
Nyo iswa gi di Bali ke lahir dor. Reha jela jongi hado mentagas ni kapeleng ka kiudo. Ginong tray pala gi baboni ha jela ngiem ka peleng ha rishan. Re mentagal kiudo jengka. Katar ni kapeleng le ding sang pa dia keren. Tingi ngirang kami lanti baga gaman me galia nag department jong ka supply. Kidai ban penmi ya ka jing tho. Bagi marba mardi kidor jong ki dai ban ai habaro ki dukan ne pen bana pat ba bakna bagi ki nong song ngintip rai kumbalong menta ka niro ka government ngintip ka ai kada ka badan selandan hada menta company ki ngador na kata kada ki mar jong ki marba mardi kadang ki kadang mi isni ha kini ki district ba phero kamalo menta ka peleng nang ta hado udai wai na marba mo ba kabayarap yang iginam tribalas ni uni raradan spangas kilo takajing siu pat kemalang menta nado panai Oktober ajar ratusan hado menta ka sarkar jilla ka khampat penmi ya ka dor jong ka baibalas ni hapa ka jilla jui te nagata daw khrem penmi kinong ai balaro ki bat bay ya kata ka dor ka balai ai ka sarkar nado panai April jar ratusan tekane ka kta si saya barok mentangi yo ka tinjon na barok ki ba ki ongin siu dak ai ngin survive kumno ngin im kumno man amar ba man ki te kane kam dai ji atang sallam man rehe barok ki hat kwata jong district te ka labor code ka dai ban traikam mardor lo hangni kamalang tuling ko jilla ka marba mardi ka sarkar jilla ka dai ban pen ai no ka order na jing tho panbana pat ba ikidor jong marba kumbakale hakisnem chwa lambang seprek ba teka wai ka jinggali ngi mentah ni kwa ban buro ngimban si ban keren ye kini rep humut kiam kin rep humut kiam mate ngi dan nrengi ken sawo lengo hado mentam dan batre ban keren ya kena ka jingkiu dor jong ki mawda hakisnam ban shwa ki dan ki bakar nrai ban lain dan bebas ngap ye kan iman ba baron rep humut ki dan ketir kan bar ka sorkar ban susngap laga sngap ai bakanyat katalun kapor kanyat kumne tengi nagaleng ga jongi naga join action committee bapai ya ki masterol bat kinotrai balas ni bora kajalla ni botan gani kajing tekarpa kum kinong trai bare yakin rep pomot ke male nite bakan longga assembly session manwat ladam kran ma bigin rep pomot ya kajing Theodore ki marba mardi ya gale bakor kam traikam hangne kadai ka kabaga borban kubbori kinong traiballa la bhim kran ma phi ngin gale ang gajongi ngimbans haban kran hadir ma lepot kanika assembly session ngin haban mi manginga suro rangisim hagi por manswa imat ka dustur jang ka sarkar ladam pimi asuro sarkar kam traika imat kanika dustur ni haban bon ta teka dai ka yakin rep pomot ni kwa ban ya kare gane tasagawai ka banta ngimban si ban karen dor menta na mau chief minister hado menta ampat ai jing karen umbat ya kendo yangi kalong ba kitip ba kinong tray masterol kidan pa forest department kidan soil agriculture sericulture weaving kini ke veterinary ki menta ba bon ki ba bat ya establishment na ki badan sai ki dana fi ki reitang kinong tray Nraya kinegi department kumalong menta ki yo tang ka Bibelas ni sin sibnai ki seo hadin bagila song thai kim yo ya kapetjan ndan jing seo ka baar pan lada kidan ka jingpang kat ba pigilang yatre kim dan kata ka jing yarap ni department tahalor kani ngimban si ban bo ka jing karpan kum ka forest department ka dan ka forest royalty ki seo ki bon contractor ki factory ki kharkhana ga bon ka dan ka royalty ki seo rai ki nong tribal na ki master lang to pat undan ka jingara na ta ka daw ngi bo ka jingkarpan badai bandan ka welfare board ha forest department ka soil ka agriculture ka veterinary na kiwai ki sericulture living lar ka dan ka ni ka welfare board kan yarap ya barok kinong tray kibadon hapo ka department namar kinong tray sarkar kilong regular kiyo ya kita ki house rent kiyo kata ka health allowance kijing yarap barok hado ka pension ira hanray kam malong menta yang ikin ngata kada
kani kadai ka jingkar pat ngiman si ban ai no kani ka jingkar lang ba ban tip unong song jong jalla bar ka sorkar lada ki bor jong sorkar ki don score bat ki breu la jong ki bangin ong ngan karen ka basah ka perkhat jong ki joint action committee andangi yo ka jalla la jong hakaba ki dai ki mangi hi ban sumsha ni ima ba iman insya hanya ta haki breu ka jong tena takada namar ko kamwan lang ba ko sorkar jo ba PhD liya ko ro kadai ko ka bam kamdai ka ba khoi nagatakada ki haban thir telah hakani gar kom perkhat jong government kam paikmat sekinong tribal la mat hadin ka ro ngim yo syo ban thir yo syo tekan dia ayu ta hakajing lap kajing keren jong ya district ba per i ba kajing ma ka kala ajan long ba ko lari kar da